ka jing ya ut ya thnum ban ka jing kran ya khana rangkat ka jing kuslai bat ka jing sertok halor ka jing liplait ka bakha kha nalor balabu ya ka ne ka load shedding klade ka jing kran ka babaro ki ut ki thnum ye ka jing bamla jong sarkar ban penbiang ya ka boring electric hapo ka jela baro ka wai lala ru bani i ba ka ha ka pung yam kala duna omla ban penbiang ya ka boring electric syaki pai ba jong jela henry ka tanan MEECL ka lumpisa bai bil light ben na ki pai ba bat hane ka singipan ki nong tre jong ka MEECL kilaimi ban yang bat pani ya ka jingdawa ba kim juyo tulop ka batikana ha ka ba nagaliang jong ki nong tre jong ka MEECL habaro ki tanat trikam jong ki habaro ki district hapo ka jela kilapanlong ya ki jingi ki dag ba syong kalain mongor hari bah district pan kita ki nong tre jong ka MEECL kilapanlong da ka jingi syong kalain mongor hakmat jong ka IB damsai ha ka por papalong jinglang menteri ka tanat permi boarding UAT mondal ha keti jing syong kelain mongor hakmat jong keti jaka kat badang yat ke jingelang bala pelong dau tiu menteri kinong tre jong ke MEECL kila dawa ban siu kloya ke tulop ha ke por ke babiang lem kamta ke seng kan perkhat dakoi pat kelenti bania khi banyo yala ke hok bat ya ke bainong lejong Umyam nearby area we will assemble here and other areas they will assemble in their respective offices to demand for our salary, and henceforth also every month if the management fail to clear our salary before the 10th, we will continue in the same way. We would also like to convey here that we have conveyed to our Director Corporate Affairs that revenue money should not be diverted for paying or clearing other dues. We have been informed by some sources that revenue money are being diverted to clear different expenses.